Kajing puli nakasiti banang kong jong Paulus bakho chagi Kristan ha Korint. Kalenong ka baning kong gadikhat khat nyo hadup arpusan. Ko para Chris syampha enga ban pen baptis senrai banyalap ika gospel. Da kajing penak ketien yo bagading penau Chris kadu ai dia kabor jongka. Namar ka kubor jong kading pena kalong kajing bit tasam hakitu kibajot Henry hangi ya kiba lapalai im kalong kabor blai ngala tho ngan pendo e kajing start kiba start pada kajing shalak kiru shalak ngan pen pulong hai breu bastan hai ustad tho hai ustad nia jong kani kejung atau blai syam lapalong be ya kajing start jong kani ka perthai na ba ha kajing start jong blai namar ka perthai kam syam itu ya blai da kajing start kalalong ka ba ibet ha blai ban palai yem mi kitu ki banget da kajing be jong kata ka ba ni alam namar kiju ki dawai ki kam phala bat ki grek pat ki wat ya kajing start endrei ni te ni alam ya Chris balasa narpna kabalong kajing jenthot akiju bat kajing be aki gentle henry kitu ya ki balakot bat ju bat grek Chris ulong kabor blai bat kajing start blai naba kajing be jong blai ka kam start bani ki brio bat kajing plot jong blai ka kam khlan bani ki brio ketien jong try kasam lai pulai kajing e basin a jong utrai ka pendap e ka perthai turisai kajing kemen jong phi hau trai phi ki bahok namar kajing ero e dei ki bahok tengo utrai ha kadui tara daxitar spok sai tu kan ot ha u ki sur jing roi kajing e basin a jong utrai ka pendap e ka perthai naba ka tin utrai kalong ka basisha barbaro ki kam jong u ki long ki badai banchania trai e ka hok bat kajing e hok kajing e basin a jong u ka pendap e ka perthai kajing e basin a jong trai ka pendap e ka perthai trai pen pulom mi ki sain dor jong ki jaj ben riu pen tu a yak jing tmu jing ki pai ben riu ki sain dor ki jong utrai ki ne junom ki perkhat ki jing perkhat ka do nu jong u pateng la pateng kajing e basin a jong utrai ka pendap e ka perthai kajing pule naga gospel buku kat ko mo Matthews kal nang arpusan kat khat baning kong hadu bukan lai hakata kapor jisu itu e kane ka parshi ki sunran jubu ya ki mabneng an penstream mat ki shiphaumut ki theisuti ki bala shim mila ki sharak bat ki bala chao yu nong lik kurim sangot na ki lalong ki babet bat ki waipat sangot ki pastan namar haba ki bapiet ki la shim ki sharak kilam shim peniang batki henry ba start kilara peniang ki jingdiang lem lagi syarak dia bau nang lai krem mula slem manuan baro kilai show samthia bat kilai yo thia anda stings nya la don kajing perta khmi unong lai krem ale lai tan yu te baro kito kitai suti kila kithia bat kila pen kre la ki syarak kibabi kila ong hagi bastan ya ai peniang lem se kandian namar ki sharak jungi kila lem henry ki bastat kila jubab le se yo omdap ya phi bat yangi khilet chekinong di batothiet na ka bantai la di kumta kat ba ki dang le thiet unong le kurem la poi bat kito ki balakhre kila le rom lang bat u sha ka jing khawai kan ti kurem bat la khang ye ka jing khang adien lawan poi se ki wei bat ki thai suti ki kutrai to play lam yangi henry la jubam sisang ong api ngami thu epi to sharai namar kata haba phimtip ye kasni lam ne kapur gospel jong trai